Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong. Kum ka dak ban kner lem ïa ka kti jingïarap sha ki longïing kiba kham duna ha ka ïoh ka kot, ki dkhot jong ka World Mission lyngba ka tnat treikam jong ka kaba don ha West Khasi Hills District, ha ka 27 tarik u Ïaïong 2020, ki la hiar sha ka shnong Nongkhlaw ban leit sam ïa u khaw sha ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot. Na ka liang jong ka World Mission ka la sam mar 20 kilo u khaw sha ki 30 tylli ki longïing jong kane ka shnong, kiba la mad jingeh na ka jingpynjari ka sorkar ïa ka pakhang shnong ha ka ri India baroh kawei. Ha kane ka sngi la sakhi lang da u Sordar ka shnong Nongkhlaw, u Bah H S Shangrit, ha ryngkat ka jingdon lang ruh ki riew rangbah, lem bad u Bah T S Shangrit, uba dei u dkhot jong ka World Mission na West Khasi Hills District. Na ka liang jong u Bah T S Shangrit u la ïathuh ba ka World Mission mynta ka dang ïai bteng ban kner ïa ki lad jingïarap na kawei ka jaka sha kawei pat, khamtam ban ïalap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ruh ïa ki kam leh isynei ïa ki longïing kiba donkam shisha ïa ka jingïarap ha kum kane ka por. Ngi la ïoh ban rung hapoh jong kane ka shnong Nongkhlaw ban pyndep ïa kane ka jingleh isynei kum kawei na ki jingtreikam jong ka. Kane ka jingwan jong ngi hapoh ka shnong Nongkhlaw ka long hadien ba ngi la ïoh jingtip ba ki katto katne tylli ki longïing hapoh kane ka shnong ki la donkam kyrkieh ïa ki jingïarap ha kaba kum kane ka por. Bad kum ka mission kaba ka jingtreikam jong ka ka long ban leh isynei na ka bynta kino kino kiba donkam ïa ka jingïarap. Bad ngi la wan rung mynta hapoh jong kane ka shnong Nongkhlaw ban sam ïa une u khaw 12 pocket. Bad ha ka jingpynbeit ngi la ïoh ban ïa phiah mar 20 20 kilo shi ïing na ka bynta ki 30 tylli ki longïing. Te kane ka jingai jong ngi mynta hapoh ka shnong Nongkhlaw kam long kaba khraw, hynrei ka long tang kum ka dak kaba ngi la ïashim bynta ha ki jingdonkam jong ki para mynsiem ki jong ngi kiba la ngat ïa ki jingeh ha kaba kum kine ki por. Te ngi la pyntip wut wut sha ki bor shnong hapoh jong kane ka shnong Nongkhlaw ryngkat ka jingïatreilang, ka jingïapyntip lang bad ki dkhot jong ka Sport Club Nongkhlaw. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ha kane ka sngi kaba mynta ngi la lah ka ban pyndep ïa ka kam leh isynei jong kane ka mission sha ki para mynsiem ki jong ngi kiba don hapoh jong kane ka shnong. Te ngi kyrmen ba ka jingtreikam jong ka mission kam kut tang kane, hynrei ka nang ïai bteng na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, khamtam ban sam ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban bteng ruh ïa ki kam leh isynei jong ka ha kaba bun ki jaka hapoh ka ri Khasi Jaiñtia, ka jylla Meghalaya bad shabar jong ka ruh.